Ai ka siren. Ka Dorbar Shnong Khlieh Umstem ka la ïoh pdiang da ka kali kit nongpang bad ba la pyllait paidbah ba la tip kum ka Rapha Healthcare Service. Ïa katei ka kali kit nongpang la plie paidbah ha ka 7 tarik u Nailar 2025 ha Khlieh Umstem da u MLA ka Mawhati uba long ruh u nongai buit ka sorkar jylla u Bah Charles Marngar bad katei ka kali ka dei ruh lyngba ka lad jingïarap lyngba ka skim Chief Minister's Special Development Fund, CMSDF. Kiwei ba la sakhi lang ki kynthup ïa ka District Medical and Health Officer, DMHO, ka Ri Bhoi District ka Dr. Anju R Marak, u Dr. E Tlang, Doctor in charge jong ka Mawlasnai CHC, u Rangbah Shnong Khlieh Umstem u Bah F Teron bad ki nongshong shnong. U MLA ha ka jingkren jong u u la ai khublei nyngkong eh ïa u Myntri Rangbah ka sorkar jylla uba la synñiang da katei ka kali ban ai jingshakri ym tang ïa ka shnong Khlieh Umstem marwei, hynrei na ka bynta ki nongshong shnong ba marjan bad kaba long ka lad ban pynstet ïa ka jingïarap ban pynpoi ïa ki nongpang sha ki jaka sumar. Naduh mynne ba sdang. Ha ka jingwan jong u Chief Minister hangne, la don ka jingïakren hangtei ha Phlawiang. Ka Executive Committee jong ka shnong bad u Chief Minister bad nga na ka bynta kane ka ambulance. Te u Chief Minister ha katu hi ka khyllipmat u ong ba ngan ai kane ka ambulance. Hadien ba la dep rai ban ai, ka la don ka jingkynduh jong nga bad u Rangbah Shnong. Nga ong kane ka ambulance kaba ai ha phi ka shnong, ma ïa ong phi ba dei ka thik tang na ka bynta ka shnong Khlieh Umstem. Mo ba pen? Chei rba kumta, ong u Rangbah Shnong. Kane ka ambulance kaba ngi ai ka dei ba ka Dorbar Shnong, ka Executive Committee ka shnong kan pynïaid, kan sumar, ka maintenance ïa kane ka ambulance baroh ka dei ka kam jong phi, ka Executive Committee ka shnong. Bad ka dei ruh ka kamram jong phi ban ai ka service ïa baroh ki shnong kiba don marjan bad phi. Lada ka Mawlasnai PHC ka don, i doktor in sa phone. Kane ka ambulance kan mareh sha Mawlasnai PHC. Lada ha CHC Bhoirymbong ki donkam kan mareh. Kane ka ambulance kan ai ka jingshakri ïa kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi baroh kawei. Tang ba lada ym don ka team kaba pynïaid, kam long. Te dei namar kata ïa kane ka ambulance la ai ha ka kyrteng jong ka shnong Khlieh Umstem. Te ïa kane ka kyrteng te ai u MLA Rapha. Rapha kaba mut ka dei ban pynkhiah. Kata ka dei ka jingmut ba la shim na ka Bible, ka kyntien Rapha. Rapha Healthcare Service Khlieh Umstem. Kyrteng kaba sngewtynnat bad kaba kit jingmut. Te nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa u Rangbah Shnong bad ïa ka team baroh kawei ba kane ka ambulance kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ka dong bad ka thaiñ jong ngi. Ngi la khot hangne na Mawshut, naduh na Mawiambei, na Umdohthli, na Liarbang baroh. Kane ka ambulance phin sa ïoh ban pyndonkam ïa ka. Te tang kawei ka long ba phi hap ban sumar bha ïa ka. Phin pynbeit bha kano rukom, namar ban run ïa ka ambulance kam dei ka kam kaba suk, ngi hap don u driver, ngi hap ban maintain ka maintenance ïa kane ka ambulance ka jong phi. Te ha kane ka por khyndiat nga sngewkwah ban pynpaw ïa phi. I doktor mynne i la kren, DMHO jong ngi, i ong ba ka Mawhati constituency jong ngi ka dei ka constituency kaba dang sahdien. Ngi wan ha ki por mynshuwa, ngi rung ngi ïaid ïa ki surok, Tang shu sniew ka surok la sngewthuh ba ka la dei ka starting point jong ka Mawhati constituency. Hynrei nga sngewkmen ba katba nang ïaid ki sngi ngi ïohi ka don ka jingkylla. Ka don ka jingkylla. Kum u MLA u jong phi, nga sngewthuh ba ki snem baroh kiba nga la ïaid, ar snem tam mynta kum MLA, kam long kaba suk ban shakri ïa ka Mawhati constituency. Tang na ka MLA scheme ka jong nga, 2 klur shiteng. Ai tin samtin 1 klur, sa 1 klur shiteng. Ki shnong kiba heh ki pan ïing dorbar, ki ong ai ïing dorbar sha ba Charles. Ong katno la dap? 20 lak te la dap, ki ong ki. Te lada 20 lak kawei ka ïing dorbar, san tylli long 1 klur, sa 50 lak. 150 tam tylli ki shnong. Kam dei ka kam kaba suk. Dei halor kine ki nongrim, nga peit ki surok ruh donkam, peit ki jingdonkam. Ki nang sahdien ha ki liang baroh. Peit ïa ka health sector, ngi peit ïa kaba dei ka koit ka khiah, ngi peit ïa ka pule ka puthi, ngi peit ïa ki liang baroh ngi dang sahdien. Ngan leh kumno nga ong. U Bah Charles un shong sah hajuh. Ka Mawhati constituency kan sahkut hajuh. Ka jubab ka long em. Shim ïa ka rai ba ngan don bad ka sorkar. Nga sngewkmen lyngkot lyngkot ngi ïathuh ïa phi ba hadien ba ngan don bad ka sorkar, nga nud ban ong, ka sorkar ka la phai khmat kyrpang sha ngi. Nga la wan inspection ki sub center, nga la wan inspection ki PHC ban shim ïa ki jingeh. Na ka liang jong ka Synjuk ki Border, ngi la wan ïakynduh ïa u Chief Minister. Nga sngewkmen ban pyntip, I'm happy to announce today that one more ambulance our Chief Minister, he will give to the border area. Nga sngewkmen ba sa kawei ka ambulance u Chief Minister un sa ai ha border area. Ngin sa ïoh ka sub center ha border. Hangne ruh ka la don ka jingïakren ba hangne ha Raid Ïapngar kam pat biang tang ha Thad Nongïaw. Ngi dang donkam sa kawei ka sub center. Te namar kata mano ban bah khlieh? Ka politics ha ri India te phi don phi ha ka liang pyrshah ka ASP. Shim shir ma phi. Na kata ka daw nga mut ban ong ba lada u Bah Charles u don hangno hangno ruh, shu duwai lem ba ka nongrim jong u ka dei ban long kumjuh. Ka motto jong u ka long to serve the people, ban shakri ïa ki paidbah. Kaba ha ka ki dei tang ki nongrep suda. Bad ka shnong ruh ka dei ka shnong kaba don tang kumba 107 tylli ki ïing. Te hynrei ka dei pat ka shnong kaba don bok tam haduh katta katta. Kaba na ka liang jong Chief Minister ba don burom jong ngi, u Sir Conrad K Sangma, iba la wan ïuh kjat hangne hapoh jong ka shnong jong ngi. Ïohi hangne ba ka ambulance kaba ïeng na sha ka mon ka jong nga. Khublei shibun ïa phi Sir Conrad K Sangma. Kaei kaba ngi na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ngi ai burom bad ngi ai nam ba phi dei u Chief Minister jong ki paidbah. Lada don lang ryngkat bad ngi ruh ha kane ka por, ngi ai ka jingkhublei kaba shi katdei eh. Ba kyrmen ruh ym dei tang ka ambulance iba la kular pyrshang jong ngi, ryngkat ryngkat i Sir MLA jong ngi in sa ïathuh ïa phi kham shibit ba i sa kren kaei ka jingkular jong Chief Minister lyngba jong i MLA ba don burom jong ngi Bah Charles Marngar ban pynurlong ïa ka jingkwah jong ka shnong jong ngi. Kawei na kita kum ka jingpynkynmaw ka dei ka surok kaba nangne na shnong haduh hapoh Mawlyngtha. Ka kum ka estimate kaba ngi ïoh haduh mynta ka long 5 klur shiteng. Bad kumjuh ruh ym dei tang kata, ka skul, ka building skul kaba u Sir Conrad K Sangma u kular ban ai ngi 40 lak na ka scheme jong ka CM Special Fund kaba u Sir Conrad K Sangma un ai hapoh ka shnong jong ngi. Kane ka long ka jingkmen haduh katta katta. Te namar kata, balei nga ong ba ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba don bok haduh katta katta. Na ka liang jong nga kum rangbah shnong, ha i bor barit ngi pyrshang ban ïatrei ryngkat ryngkat bad u MLA ba don burom jong ngi. ngi kyrpad ïa ki don burom jong ngi bad ki officer baroh katba don katlang bad ngi ba phin ïa snoh kti lang bad ka shnong jong ngi ban wanrah shibun ki development haba ïadei naduh ka khuid ka pliah ha baroh ki liang, pule puthi kumta ter ter.